Kanik video nga ay kerpang nakabenta ibadeng dot dong. Namar ba nga kwa ban pensyay ka kabala panlong ya i ba intimsi. Kadaw ba kabala panlong ya ibadeng dot dong ban timsi kadai namar ba iit palat ya kajat ban riu kajongi. Bayo i ya kata kajing duk kajing kerdu kajing her kerdan haki baro kikam kibadan hakadala kajongi. Kadai kata lapen lapen long ya i ba in sengol tomet ya laki jong kido kisnam henry imshim lawat benia bat le si om don ban hikai om don ban yalam lenti ya i ban pensyai bakani kajat ban riu jongi kadai kajat ban riu kaba om dai shu kata kajat ban riu kabangi dai tang kita ki khasi pakah kajat ban riu khasi jongi kabala nam ya akor kaburum bat ngilong kajat ban riu kibarit pat bah Henrikat banang mi kisngi kisnem kinang yat kipor kajat ban riu jongi kala long kabakaloi ban penroi ya kajat ban riu da kajing ya syong kakhle. Bat kadai kata kadau ba jong kata kajing bumla banwan ra ya kajat ban riu jongi bangin ya teli namar bangi wan naki wai kijat ban riu keleng kapatai. Dikata kadai kabang aku bahaban pensyai ba nadu kita kipor bangila yo ya kadalam Meghalaya ru ngimshim lala ban ya selok ban ya teli para khasi nadu kata kapor palayo ya kadala namar ba nilayo i balasaki dakikam bangimshim layo ya umentri rang ba ru dau banakan khasi anjantia yanang tapan yo ada bana garu hills de kata kadai kaba pen syai bahang ni ba pila syai ma phiru ki ba tip ya kata pakadai pen riu jongi kadai kaba om shim lala ban ya teli nadu kata kapor bangila yo ningkong ya kadalaru bat kadai kata kaba wat la daru kita ki sarkar ki bala wan hak sensyar khadar nak we kat snem syak we kat snem nak we kapor syak we kapor kidai ki bala treasure rahem nak benta ban pen yo ya kadala jongi kabapura tang bakim jula ban pensyai syak kipat ba namar kipat ba nadu kata kapor wat hadu mentau kat nu ngidang bun ki badang bit dang them ngidang duna kating nang kating tip ha kabaya dei bat ki an ka constitution na ki an ki baya dei bat kanu kanu ka ba ya dei ha kata kajat pan riu ka jongi ha ka jela ka jongi de kadai kata ka ba lapan long ya kata kajat ban riu jongi ba ni syutrei lakatrei kat ke bas kat ke ba dei bakin trei ki trei la la ka jong ka kam ka ba khlam dan kata ka jeng ya mer jeng mot bat kipat ba bat kadai kata ka ba lasa umdum hadu menta kini kisni ba kari jongi ni ut ni nam baleng po ya jing duk jing kedu ni keno si keno ya ka sarkar kum bala keno ibadeng bat ila tim si ru namar bayo i ba kita ki sarkar ki kempat wanra ya kata ka jing roi jing par ha kan ni kadala jongi ni syuroi tu ki kambaret barya henry shisien bangimpat don ya ka boarding electric ngimpat la bandan ya ki karkhana di sisian mengimpat don kat karkhana kamot bakarang dei ke jelak batuk tam kapang aku ban pensyai hang nipat ya ibadeng kalong ba kini ki sarkar kidei ki bala treasure rahem bahana du kata kapor hi bakila yo ya kata ka jela Meghalaya tang bakam patsim dei ke jelak bapura na ba ngidang hapsiu ya ka dak project ka hydel project syaka asam kata ka bangam dadon kaman batai tan na mawang la batai haki video tenang tapan ha kabaya dei bat kata kita ki sarkar jongi kila siu daki kaput kila ai da jaka namar kim siu da ai sisien bangim dan ya project boarding kamut kadai kejelak batuk
na lor ba ngimpat yo kata ka boarding na lor ba ngidang hap penlut sana ka benta kita ki boarding ki jongi ki bangin ang hap eye connection sekinu kinu ki jaka ki bangin pat yo ban eye kata ka boarding nang tadi na lor ba katu ka boarding jong umyam ka baladon lupa katu ki nang thang susu sakita ki asam itu ya perkhat lama piru ki pat ba kata ka sarkar kan yo na baki karkhana ru omdan kan siu na kata ka sarkar bat ba omdan hiru kita ki kharau perkhat ki ban keren bakum nu kata ka sarkar pedeng kan aya ka jela Meghalaya klem ka boarding klem kinu kinu ki project ti kata ka balas ngu sa dien shisha kata ka balad de shisha ba iba deng dokter ru in bitter ya kata ti batang ba ki ki babahapat ngan hap pensyai hang ni ba kata ki sarkar leng ba ita ijing bit ijing them jong ki ru lesi ki la trai shitom kan ko noru ngalayo hi kata jing trai ran ba jong ki ba ki la siu de kita ki jaka khaput ki bala bun bah kita ki jaka khaput ki bahadu keras pa perapusan kilometers ki la bun ki bala sangap jar kamut ba kata sarkar kala de ban siu de kita ki khaput kila ya sutu jingmut pat kitu kirang basnong ba kan ne kadam yam ru hadu menta kala poi syak bala dep ya ka jing siu Deka kata kading sutu kading syai jong kirang basnong jong kiru khmat jong kita kisnong ki khau khaput ki bala la ban pen khuit ya karam ya kan ne ka sarkar jela ka jongi dikata kadagi ladang akran ke baba kalaru ken pensyaya nga namal ba kata kadagi jingbut din ke jonga bat nang tapan bat ka bangalayo ipat bakne ka sarkar kala tri borba apan kadai bakalat persyang la ibor persyang wat lah ita jingduk jong ka jelah ka sarkar Meghalaya kalala ban shinaya ka way ka leshka project ka batay na kata ka wa men tudu kata kadai ka ba day ka boarding ka barit ka bangin patla bangin thawat ikta ki karkhana ai ru ki bale asi dang shu laban ai tangka ne ka domestic laban laban shu keren kendiat ijing start jonga ngasngo kumba tangkat I domestic ompat de kita ki power line wala ka taru labun hi kita ki kam ki pakitrai ha ka jela ka jongi tang bangidang yo hina ka ne ka boarding jong ka asam le se di hendrai ka mentapan ka bangila long try hi ka de ka leshka project ka bangi di ban ai burum ya kita ki sarkar ki belalek ki beladep bandai kata om dei bangin keren tantang ya ka ba ka sarkar ka duna mat nang ni syakmat pan ka dei ka ba ka ni ka sarkar MDA ka bala trai borba bala yo bakala la ban repair hadu ti kadam sai bat ba kala la ba kan wan ra yakini project ki ba bun mentafila yo tang ba shisien ba kim parwan kita ki karkhana ki ba he kita ki karkhana ki bangin shana baro kini ki jingdan kam ki jongi ki bangi wan ra ki mar na bar kamot ba ngimpat yo ya kata ka boarding la jong tenang ni syakmat pat shisien ba kan ka sarkar kala dep siu kum bakala pensyai bakala dep siu ya kan ka boarding jong ko umyam kamot ba mentanang ni syakmat kan ka sarkar kala long ka ba lapan kare shipun ki project bat ba nginang yo ba ki samla jongiru menta ki labun ki bla ai ka jing krisyan ya kan ka sarkar namar ba kala lay shipun kita ki kam ki ba lapan syai yangi ki ba ngilas dang yo ya kata ka jing pahu ka jing kala jong kani ka jela jongi na kita ki wei pat ki por ki ba ha ki wei pat ki sarkar dikata ka dei ka ba ngaku aban pensyai ba iba deng nang ni syakmat in sayo pat ya kata ka sarkar ka ba kumba ila kan tho ba ka sarkar bamsap ka sarkar ka ba bam ya ka hok jong ki wei kam dei kum kata kadai ka ba ngaru ngalabut din ngalayo ki kam jong sarkar ka ba ngam shimdon hang ne ban ya sya ya ka sarkar ngam shimdon hang ne ban ya sya ya ki liang persya ngadon hang ne ba ngabut din ya kita ki kam ka sarkar bat nang ni syakmat ru
ngi kipat baru ngide kita kiba aibor ya sorkaru bat ngide kita kipat ba kibadan ya kabor ban pendo bor ya sorkaru lada kale ya kanu kaba ngi kipat ba ngimla ban pedang tetang katahi kade kaba na aiburum ya kani ka sorkar MDA kabala pensyayangi bangila khuit ya karam jongka hydel project jongka umyam kabakalasiu syak asam kublik syukut